Penbena ka India ya ka jing yambriu ka balai singi lenter halor ka jing khlatno jong Pop Francis. Ka sorkar India ha ka siningkong ka arpuai trigu April arjar arpusan. Kala penbena ya ka jing ngolem hadu laisngi kum kadak jong ka jing burom ya ka jing khlatno jong Pop Francis. Francis badai Pop beningkong bomde na Europe hakini ki khatlais pa snem ula khlatno haka siningkong haka arta ka bapra puprasnem haka jingpen bena katnat kampo ing kalaong Pop Francis pontiff bahaklidu jong ka balang Katolik ula khlatno haka arpowei terigu April kumta kum kadak jong ka jingburom en rakhe ya ka jingsngausi haman laki jela kabalai singilenter habaro kawekari kat kum kapor balabu ka jingsngausi jong ka jela ka baar sngi kan long haka ar pu ar terigu April kabamut kan de ka sibaar bad haka ar pulai terigu April kabande ka sibalang nalor kata ka jingsngausi jong ka jela ka basisngi kan long haka skitep laong ka kerwa.